Ka Meghalaya High Court ka lasyong bisar ya kajing ujor jong ke Menteri Sorkar ka kong Amrin Slongdo. Bahkan weng no ya kajing pengat mukot duma persya ya ka ha ke education scam jong usnem arhajar kandai. Ki dorkas balang mudui de ke Menteri kilong halor kinong rimba per bat baka charge sheet kam syam lepen pau ya kano kajing lek beman. Ka single bench jong Chief Justice Indra Prasana Mukherjee kalas ngap ya kajing kren pli jong senior advocate US Khurshid upalami na kebentak ke kong Amrin Slongdo ke baklem patkut satya. Hapadeng kene ke jing bisar ke bah klik do kala peta ya ke jing bisar banangkong ban pensengek no ya ke jing bisar ki kamrunar kenang ban ailat ya ke Criminals Bureau of Investigations ban penbiang ya ke thop bakat do jong kisaki ban eksamin. Anda la bisar bania ya kum gene ke thop ka jing bisar banangkong kala ban ya syakmat ban bisar bania syuk ya kisaki bat ke jing bisar. Haba bisar ya kejing ujor jong ka CBI kajing bisar kalpen pau ya kejing longo halor kejing bomla jong ka ban pendep ya kitup jong kisaki kalong ka baphala manadu jong ubnadik sembar jong snem arajar arpisau ka CBI ka syong halor ka thup jong kisaki jong ka bansya tokit klaim da pengkut no ya ka penban bat penban kanang perta ban bisar sten ha kene kejing bisar la pentip sya kejing bisar ba ka CBI kalarai ban weng no ya ki arspa ngut kisaki bat ban eksamin ya ki basa arspa khandai phu arngut na kini arpu prangut ladep ban eksamin kane kejing terwa jong kaliang pengat kadang ap ya kejing menjur na ka office rekam jong ka CBI ka badon ha New Delhi ha ka khandai trik jong mnai dik sembar jong snem arjar arpu sau ka ying bisar bah klik du kala ajing mut ya ka CBI ban ot longkhot ya ka thup jong kisaki ha ka mukot duma khanang batang kito ki bala pensisa ya ki mukot duma palat ya kejing atatin ka bala ban mi bat bisar bnia da kejing bisar Mukherjee ulong baya kane ka hukum la menjur ban pentikna ya ke jing bisar ka bastet ka bahok bat ka baklem penslim ula kedeu banang ka benta ka jing bisar ka bahok bat ka bastet kalong ka bron kam ya unong sya kano ban tip ya ki kerteng tikna jong kisaki ki ban sya eksamin na ka benta ka liang pengat kenang bakan la ban pengkre ya ka jing eda jong ka ya ka jing bisar ka babut labu ha ka khandai trik jong na April jong tasnem arhajar arpusan